Te Bah Tlik. Bah Tlik. Te ne pada te dang pi mo. Atlas don on. Don, don, don. Ten ma ki atlas ti don. Ba bleu suda mo. Da la wan. Te khublei phi baroh, sa shisien ngi don hangne bad baroh ki la long ki nong film bapher bapher hangne la ka jong ka jong ka channel. Te Bah Frankie, Bah Lee, bad i Bah Mebante Pyngrope, bad i Doi Shikur bad nga, ryngkat bad i cameraman jong ngi mynta i Bah Rangkynsai ba la shoot ïa ka video. Te ngi la leit la ïaid na ka por sha ka por ka video shakhmat mynta ngi la leit ïa ka video shakhmat kaba dei ïa ngi pynbna ïa shaphang ka Shillong artist ba kin sa don ka jingïashoot ïa kawei ka music video kaba dei ruh shaphang ka jingrwai na bynta ka Shillong artist kaba dei ruh ka theme song jong ka football. Te kaei kaba ngi don mynta hangne mynta ngi kwah ban ïakynduh bad i, ngi kwah ban pynshai i. Hooid ngi pynshai kato ka video ba ngi donkam ïa ki paidbah ban don bynta lang ha kata ka music video ryngkat bad ngi kaba dei ha ka 2 tarik bnai ba 10 2024 ha ka por 2 baje janmiet, kata ka jaka kaba dei ha Mawlai Madan Heh. Te nga kwah khyndiat i Bah Tlik kumba la ju kren ngi shu tip bha Bah Tlik ha ka Bah Tlik, Bah Tlik. Bah Tlik. Oh, Bah Tlik. Long ha ki ba lait ban kren ki ong Bah Tlik. Long ha kum ma nga ba kren thulun ki ong Bah Tlik. Namar la i ma ka por sha ka por, namar ba ngi ju don ma ka por, na ka por sha ka por mar shu i ba i don kato ka sap te. Ngi kwah ruh na ka liang jong phi ban pynshai kumba pynshai ma ngi shaphang kane ka jingkhot sngewbha ma phi paidbah ryngkat ïa kaei ba ngi kren ma ngi te kumba ngi kren ma nga mynta, to kren ma phi khyndiat da ka ktien jong phi ba shu kren da phi ju kren ma phi. Ki video. Ngan kumba kren funny. Kren ha ki video. Ta. Te khublei ïa phi baroh ki paidbah. Te long na ka liang jong u Bah Tlik nga kyrpad ïa phi baroh. Te long ki paidbah ta, te ba kwah ban wan ïashim bynta lang ha kane ka music video, te ba ngin sa shoot ha ka 2 tarik jong u bnai ba 10. Mo, jong u bnai ba 10. Te kata ka long hatai hapoh Madan Heh Mawlai. Te ka por ba ngin sa shoot ka dei ha ka 2:30. 2:30. 2:30. La ka leit ta. Long ha kane ka music video ngi donkam da ki paidbah. Ngan bad ta long ta ba itynnad bad ta ba i thong ti ta hangto. Te tang kumta hi nga pyntip sha phi ki paidbah ba phin sngewbha ban wan ïadon bynta lang bad i ki talent artist. Khublei shibun. Te nga sngewbha paidbah ki lah ban sngap, wat dang ngi ba dang hangne ruh ngi la ïarkhie, te i Bah Frankie u la ïarkhie nadien, Bah Lee u la ïarkhie nadien, te khublei shibun ïa ka sap ba kyrpang jong phi bad kajuh ka por ba dei ruh ïa ka team jong ka Shillong Artist. Kumba ngi ong, ba kan ka don ka lyrics ha kane jingrwai jong ka Shillong Artist ba ngi ong, haba ngi seng kano kano ngin sa mad ki jingshem, ngin mad beit ki jingeh jingshem. Ngin sa mad kiba eh ba eh, sngewbha. Hynrei ngin leh ba kumno ngi hap ïatylli bad pynlong uto u paia ba skhem. Ngin sa ïohsngew ïa kata ka jingrwai. Te kumta hi ba ong ngin ka jingïatylli ka long ka bor na ka liang jong ka Shillong Artist ruh ka wer ka khot sngewbha ïa phi sa shisien lyngba ka jingpynshai Bah Tlik. Ha kajuh ka por trai Bah Tlik ruh i la nang ban pynshai ïa ngi. Te phi la trai phi la lait kren mynta khyndiat. Te khublei shibun, te ngeit skhem ba phin wan ka jingai jingkyrchan ba pura ha kata ka sngi. Wat nym lehraiñ, wat nym ong ba nga lehraiñ ban wan ha kata ka sngi ban shim bynta lang. Wan met da ka mynsiem, ngi leng ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ha kata ka sngi. Ba phin don ka jingdon kat lang jong phi ka ai mynsiem lang ïa ngi ki Shillong Artist sa shisien. Na ka liang jong ngi ka Shillong Artist ngin nang ïa pyneh ka daw ban nang kiew shaphrang. Khamtam ïa ki nong Mawlai kein. Oh, ïa kane ka jingshai. Ha ka shnong Mawlai, ïa. Ïa ka shnong Mawlai. Nga ruh nga dei ba sah Mawlai, te nga kyrpad ïa phi ba sah Mawlai. Te poi lang bad ngi te. Ta shisien tum ba ong Bah Planti, ïa ki nong Mawlai. Thaw ba, tawan. Ha kata ka sngi. Te Bah Lee pat? Mut. Tano ong. Te nga kyrpad ïa phi baroh. Baroh ki paidbah hi ngam ong shuh ïa kano kano ruh, to ki nong Mawlai ne ki nong Rah ne kino kino kiba ïa don ka jingsngewtynnat na bynta ka YouTube ban kyrshan lem na bynta ka jong ngi, sngewbha wan peit bad sakhi la ka jong ki khmat. Kumta khublei shibun. Te Bah Tlik la ïa. Bah Tlik. Te ne pada te dang pi mo. Atlas don on. Don, don. Ten ma ki atlas ti don. Ba bleu suda mo. Da la wan ha kata ka sngi. Lim style thanan ba ti atlas. Bete. Khublei shibun. Te khublei shibun, ïa sa bar khat ba la peit, khublei shibun Bah Tlik, ïa kato ka ktien ba sngewtynnat kaba ka don ka talent ka jong phi, tang ba ïa leh da dep pynkren thlung to, ïa leh ban kren beit noh, ïa ka thlung sa. Thlung sa. Te sa shisien khublei ïa sa bar khat ba peit ïa kane ka YouTube channel ka jong ngi. Te khublei shibun ïa i cameraman jong ngi ba dei i Rangkynsai Lyngsing, ba dei ruh i actor jong ngi. Te ban sa ïa ngim lah ban pynmih lang ïa phi ïa video namar phi hap long cameraman mynta ka sngi. Te tang na kine ki ktien kumno. Khublei shibun. Khublei shibun. Khublei shibun.